Kateran kala jubab kejing keren jong presiden jong ke US Donald Trump. Halor kejing penkut noi katma Iran. Da ka baong bakan dai maka kapan penbej lada kisipai jong ke Amerika bat ke Israel ken sange no. Kisipai Islamic Revolutionary Guards Corps jong ke Iran la banjur ba kejing long jingman jong ketika than hakalawai kidon mentah kakti jong kisipai jong Kateran. Kanai kejing jah kelawan kum kecing kentok halor kecing keren jo Trump ha kabau laong ba kecing kan at Iran kan kutno de mangi kiban rai kecing kutno cukatma laong ka IRGC ha ka kerwo kecing long jingman ha ka lawai jong kathan mentaki don ha ka kti jong sipai jongi kisipai Amerika ken om pen kutno ikatma lapan rap susu utrom laong bakatma persya ya ke Iran kala ban long ke balingkon ndai ulai ino ya kecing la banang jur ha kecing kun lada kecing penpoi umpnyang ha ka perthai ka sya penkutno ha ke Islamic Republics ngiru minum song klikti ngile jengo ya ke Middle East ban light na ki katto kene kecing sniu bat ngatrai pin sayui bahkan long kecing le jengo ke balingkot por ong utrom ha kinong thawan jong ke Republicans ha ka golf clubs jong u ke badon hajan Miami hadin katto kene kenta u he sipai jong ke US ulat tho aki social media lada ke Iran kale ya kano kono ka kam ke pensange ya ke jing salan umpnyang hapo ka duria Hormuz kiban syakta ya ke Amerika ka Iran ka samat ki kecing arposin ban ya ka bakla syakta mentah nalor kata ingin sesimno ya ki thong ki balak ban penduk pendam da ka basuk ya ki ban penlong ya ke Iran ka ba omla ban tebiang ya ka bala du nong kum ka jaj ban riu sesisen kecing yap kading bat kecing bitar kin sinsyat halor jongki renga kermen berduai bahkan omja kane kade kecing ai na kari Amerika bat ya baro kermen bakade kecing la ka ba on sesmutu sibun ula benram katma Iran kala khanglat kecing penpoi umpnyang batkas ki bakong san sekiyo jong ka perthai bat kala pha ka dor jong ka upnyang ban kiu hakeleng ke US kador jong ka upnyang kala kiu seka kerdan ke bahe tam hakane kapor sisngi hadin ba ke Iran kala jit yo moch taba khamane ban simti ka khat ukpa bla khlatno kum na lamba klidu jong ke Iran kinong baitingka klayu ia kum kadak ba ke Iran kadang ti haki siposngi syakatma blastang da ke Amerika bat ke Israel Henry hadin bla khmi bnya kacing kermen kadon bakatma bat ke Iran kala bandum ne Islam utrom mulai keren ro nen ke sgining kong badu presiden Rusia Vladimir Putin na ka banta bane keren halor katma bat ki we pat kiman unong ai jing mut jung Putin haki kambari uyuri usyako ulo ong bau Putin upen pau ki katto kene kecing mut ha ka bedai bat kecing penbet kloy ha ka san perthai bat ki kam san hima sima ya kene kecing kanat hadin kecing keren jung u bat kene alam jong ka kof badu presiden ke Iran Masud Pezeshkian kecing le hairan kelapan thu ti kilat krenti boarding jong ka kof ka balong ka bakong san bha na ka banta ka yo ka kot jong ka perthai kicing persang jong kene lam ka leng ka perthai kilong ki bala penle cingmut ha ka jong ka Hormuz ka bala khanglat ya jan baro kilingkit umpniang ki bala bu jing kendit ha ka leng ka yo ka kot jong ka perthai u presiden jong ka Fran u Emmanuel Macron u ong bakari jong u pat ki parlok jong ka kidang trei ka kam ka bakhuj bha ban yada ban plibiang ya ka duriau ba ha ka bajan arpo persen na ko upniang ka chuyai lingba kumba sipo teli jahat ki badon hajan jong ka Strait of Hormuz balasusya dak Iran la sat thombor hadu bakateran kala khangi kalinti na kamta ki hartma jong ka US bat Israel ong ka khubor jong ka AFP ka company he jong ka perthai ka MSC kala penmana bakala pensange no thikna yaki katto kene ki salan mar sabari ne ka kof ka bamut ba ki mar bla thep popo kiling ro on sapan hapno hadin kicing hertma ha cikati umpniang ha alma amer jong ka barany kapala pen meding ke company pen me boarding jong kari kababko kala ya sok bat ki parlok jong ka Qatar bat ka Kuwait ha ka bapen nai ka bor bakrau da ka ba maham ba kicing jah ki bapalan kila ban penlong ya ka pandu iki thong ban salan mar sabari katanat ya dari jong ka Sudi kalau ong nen ke sini kong bakal penthut ya kecing hartma jong ki drone kablat mui kecikati umpniang hakadong mingi jong ke hima kabadon hajan kaput jong ke Emirates